Smir San Snem mensyua kalau simpor haduk lai penai baniat tai kumno bantau sorkar mre hangi tang arpsah kantarom don lai rak tilot de stang ga VPP ga yang rangba bangin yeng ba upat ba halor ki Nongrim ki ba scam ngelong yenamla bane tre rengkat ba ga seng NPP nomor sibon ki eiei ki rukom tre bamhok bambyang jong rega party ngidan kamban kli ya sibon ki kambam sap ngidan kamban le sibon ki eiei ki jing penbet nrei namar ka jing shat kala jong kita ki wei pat ki seng rulum ngeledu banyo ya ka sorkar balelam da ka seng rulum dai namar kata ko ki pat ba jingat lenti ke jui kadang sedang ngasmo yo mensim hawa ki long kme kirang ba ki wan haying jonga hagini ki sngi andala debt collection wan ban ai khulai ki namar bangi krem ya kendo baka ai ka ba ki kren ngasmo kan nang ai boringa namar ku mugri teng gidan shibon ki jing perkhat anrai ki jing kren ki jing ki ka ai mensim ki ong gumno kita ki long kme ba Lada Ngim yo eiei san Snem ru omlelei tama yang hakane ka Nongrim ka ba PP yang o kalong ka buram ye ki pajba ki ba Kyrshan yo barden ngatip ki duk ngatip ki kerdu ngatip ki kwa shibon gege ka ban penmento ye ka jingem gejki ndai ki jit ban shashitom ki kwa ban up ye ka tai ka ba scam ka lawai ka ba pernai ka ba lingba ka jing yang ka ba scam ge nla ban yo namar ka takdaw kani ka ai min sim ban ngenget ngin persang ban le ya ka badai ban le ngin persang ban le ya ka bangilah ban le nganum i ki patba nganum ya ka ai ka bangadai ban le henry ngin ha ban sutu ba minta ngidei ban pendep ya ka kamram ka bahakmat ka jingi bat kata kalong ban ra iki mat apo ka yeng dorbar thawan ban penbet iki ki bubun bat ni slutu bagani ka sorkar kala aban persang berle donbor namar bakila sinshar kinsa khanglat ya ka roi kapar kinsa khanglat mereka ka bangade ban yakun ngan yakun nganam ala bakile bamdei ban nga ong ki patba kelengeri ngidon shibun ki hindai tanggawe ngin ong ki patba yaisha bat ngi namar kumbagalong menta ka jing penkre ka jingi kadai bangine tai hapo assembly bat kum ka party nyapan penkre ru nangam ta ka MDC election bat ka election MP ngidai ban job ya ka district council ngakwa ban naru menta kum ki nong Kyrshan ke jinga pin scam ya ka jimot ke jing perkhat ba ka VPP kadai ban sinshar hang tai hapo district council ngeni khon bangin yo ya ka bor hang tai ngeni khon bangin yo ya ka bor hapo JHDC ban ngeni khon ban Punjab yu MP nagane ka party ka jingi bat on bangila job yakini ki athletic election ngen sapnon dur ban penkre bau arhu pra kadai ka pali jong the voice of the people party bakan sinshar marway yakani ka jala ka jingi hang tangin penbet lot iki bangimla bat ngin persang nadu menta banle iki namar ta wat le sting ngam kwa shu ba kinong Kyrshan jo ba arden kinong namar ba khamile hi ba ate sairat ke MDC ngini le snobha wat le kumta wat bu jinge yanga ngin sei yo samla lani urangba lani ka samla lani ka longkme nagane constituency ki ba bet ki ba biang ba ngin penikun yagane election but utale ni kata kinong yarap yang hagani ka constituency namar kumu president ngana ban lek kelengeri ka jingdawa ka ba shirkai bangade lek keleng ngangai pikwa ong bangin penkhanya ka VPP ngangai pimpan hondang saungut ki MLA ngidai ban yo lai pautam ki MLA hakani ka election ka banwan bat menta po dis council ngidai ban yo ya ka arpongut ki MDC ka boduna kumbagalong menta nginum plan ya kani ka kabu patba upai sini ngangai kamdai ke jingkran kop nai kadai ke jingshisha kabanga ngakren kabo pio snow ya ke jingsawa jo pra keleng terima kasih hapan treistom kapor kabangidon kalong tang kindiak Snem ban penkre ya ka MDC bade ke MP election kamdai ke por kaba jrong makata ngada kerpat nang ni syakmat bat ka weiru ka kubor ka banga ko aban ai
hapring jong pi kalong habangawan ban kublai ye pi ngam kwa ban kublai tang ye kinong Kyrshan kisnga o ye pi kinong Kyrshan ki it kisnga ngada ai kublai na do ka donot kata ka jing sngongo ka jinga ye pi lawan ra ye ka buram nam ta ka Nongrim ladam dei ni ki khatlai hajar tam ki bubut ye ka voice of the people party nganget kalawan ka jingja buram dai nam dai na